Ïa ki kam kaba ma i la leh ha ka por ba i long MLA, ba ngi skhem lada ngi poi U MDC ka Mawlai u Bah Teibor Pathaw uba dei ruh u kyrtong ka NPP ryngkat ki nongïalam mynta ka sngi ki la leit ban pan ka jingkyrshan na u MDC ba nyngkong eh ka Mawlai u Bah S D Khongwir hashwa ba kin thep kyrteng na ka bynta ka election MLA ka ban long ha ka 27 tarik. Ha kane ka sngi na ka liang u Bah S D Khongwir ruh u la pynpaw ka jingkmen halor ka jingwan jong u Bah Teibor ban pan ïa ka jingkyrkhu na ka bynta kane ka election. Ïa ki kam kaba ma i la leh ha ka por ba i long MLA, ba ngi skhem lada ngi poi sha ka thong lei ngi dang don kam ba ngin ïakren bad i hi kham bun. Namar ym tang ba i long u MLA jong ka Mawlai constituency, ngi skhem la leit noh, i la long ruh u chairman jong ka Mawlai Town Dorbar, kaba kawei na ki seng kaba ki rangbah shnong baroh kiba don ha kane 17 tylli ki shnong ki long ki nongpeit nongkhmih ïa ka bit ka biang ïa ka shnong Mawlai constituency ka jong ngi. Te ngi sngewtynnat ha kane ka step ba ïoh ban wan ha ka ïing ka jong i, ba ngeit skhem ba na ka liang jong i ruh kin ïoh ka met ka pkoit ba khiah, ba ngi dang donkam ïa ka jingkyrshan bad ïa ka jingai jingmut jong i ha kaba ïadei bad ki kam, ïa ka kam shakri paidbah kaba ma ki ki la ïohi shuwa ban ïa nga ruh ha ki snem ba la leit noh. Ba la long ex Deputy Chief Minister ruh ha ki snem ba la leit noh. Ba la dei u nongmihkhmat ba nyngkong duh jong ka Mawlai constituency naduh u snem 1972. Ïa kaba i la long uba peit ba khmih ïa ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai. Kum nga, nga kum u MDC bad u kyrtong ban ïaleh ïa kane ka election, nga dap da ka jingsngewkmen ha kane ka por, ha kane ka step ïoh ban wan rung ha ka ïing jong i Bah S D Khongwir. Ba nga khot nga dang dei para ma i Bah S D Khongwir, ba ngin sngewburom ïa i ba i la pyllait ïa ka por kaba kordor jong i ha kane ka step, ïa ka jingkyrpad na ka liang jong i ban wan sha i kum ki kynhun ha kane ka step ka mynta ban wan ban seek blessing na i ha kaba ïadei bad kane ka jingthmu kaba nga don bad ka kynhun jong i ka don na ka bynta kane ka snem 2023 election kaban sa long tang mynta 25 sngi. Khublei shibun na ka bynta kane ka por kaba kordor ba phi la ai ha kane ka por ba mynta. Te kumba phi la long u nongïalam ba nyngkong duh jong ka Mawlai constituency, ka dei ka bynta jong nga ruh ba ngan wan sha phi ban pan ïa ka jingkyrkhu bad ka jingkyrshan na ka liang ka jong phi ïa nga na ka bynta kane ka jingthmu kaba ngi don na ka bynta ba ngin shakri ka shnong Mawlai. I Bah S D Khongwir kumba ngi tip, dei uwei na ki MLA ba naduh ba sdang bad haduh ka sngi ba in da shongthait tad i bat ïa ka jinglong nongïalam jong ka shnong Mawlai, ïa kaba kum u MLA i la shakri bad i la kyntiew bha ïa ka shnong Mawlai ha kito ki snem ba la leit noh. Bad katne ka shnong Mawlai ka kiew ruh ka dei lyngba ka jingïalam lynti jong i ba nyngkong duh kum u MLA ba nyngkong jong ka shnong Mawlai. Te ngi da sngewburom ha kane ka por ba mynta ïa kane ka por ba ngi ïoh ban wan ha i na ka bynta ba ngin pan ïa ka jingkyrshan bad ka jingkyrkhu na i shuwa ba ngin leit sha kane ka election kaban sa long shen mynta tang hapoh 25 sngi mynta.